Kesengi ke basis pak san pulai. Ha ke kerteng upau kun mensi mukut yamen. Kutra Jisu tu mensele ingi do mensi mukut jong me. Kasiti sikinong Filipi kala nong ke basau. Namar kata ku para bangai. Mapi ki ba ngara hadu kata-kata. Bat ki banga angnut mapi ki ba long ke jinkmen bat kapang singat jonga. To ya ini ko ba jonga ban yang scam ha utrai. Ngakerpat jur ya ka ibodia kumju ya ka sintike. Bakin ya snotu jingmut kanu ko rukam ha utrai. Hoot ya piru ngakerpat ko sisikus ko para nong trai basania ban lej arab yaki. Kila trai sitom bat ngaban penpreng ke gospel rungkat bat uklemen lembat ki weipat ki para nong trai ki ba ki kerteng jungki ki don ha ke kitab jong ka jingim. Tushat kemen ha utrai nga ong biang tushat kemen. Kibri baro kide ban yo i ba pi bhaman sim. Utrai ulah hajan. Brent no e kijing huslai baro na kijing mut jungpi. Pen pau kijing don kam jungpi ha ublei haman kijing duhai debat kijing kerpat. Da kijing sngongu na du kado nut. Hadu kijing haba hangta kijing suk hi jong ublei ka bapalat ya kijing sempang baro. Kan ri kido nut ba kijing perkat jungpi ha ukris Jisu. Sakawai pat ko para bangai jonga. Kijing mut jungpi kide bantau na dong sadong sya ki ba sisya, sya ki baro ki ba don buram, sya ki baro ki ba hok, ki ba kuat, ki ba internet, ki ba don akor, ki ba bha, ni ki ba dawa jingero. Tu im kum kat kumba pilayo ka jingikai be pila pediang. Kat kumba pilayo sngo bangalaya tu bat ba piyo i bangale. Bat ublei ke jingsuk undon lem bat pi. Ngasngo kumen shibun ha utra ya ka jingkit kia jompi na ka benta jonga. Ka seiso sa shisien. Ha oit pila jukit kia lenter kenrei pimyo kalat bat penpau ya ka. Ngam ongi ka ni namar banga kerdu namar hakanu ka jinglong banga syam ngalahikai ban sngohun. Ngatip kumnu ban em kerdu, ngatip ru ban em pahu. Ngalahikai ban em haka jinglong ka ba kumnu. Ban kedang ni ban tengan, ban biang ni ban duna. Ngala eke baro hauta obasan bor yang ah. Lajar kata pilalong ki basbun ban ailam yang ah banga kerdu. Pi fitip konong Filipia ba iet jonga. Ba habang ala sedang penyelap eko gospel men bang alami na Macedonia. Om simdon wat kawai kabalang light no mapi. Kabalayal IAA na kabenta ki eke ba kilayo pediang. Wat habang aladon ha Thessalonica pilapa siwat arwat na kabenta ki jingdon kam jonga. Dei banga kwa ai. Ka banga kwa kalong ba ka jing mentoy jing pi kanang kraw. Nga ngalayo lut ba nga pahu pahai. Ngaladap ha banda biang bha ba ki ba ngalayo na pi lingba up Epaphroditus kini kilong kijing terwa ubi ka jing kinya ka ba ublei upiang bat usngob ha. Ti tu ublei un pendap penbiang ki jinon kam jing pi kat kum ka spa ba jung u ha ukris Jisu. Kaburam baro ah ublei bat ukpa jungi junam amen. Tu ai ku blei uwai pat uri ku ha ukris Jisu. Ki para bangai ki badan bat nga ki ai ku blei api. Kumjuru ki ngai baro kamtam ki tu ki badan hakakam syakri jong ukaisar. Kajing ai utra jung Jisu Kris kandon lembat kamensim jong pi. Amen. Namar kata ko para bangai mapi ki ba ngada hadu kata ki ba ngada angnut mapi ki balong ke jingkmen ba kapang singat jonga. Tu ya ini ko ba ban yang scam ha utrai. Habakut jong kanika city jong Paulus kinong Filipi bat open pau da kata kajing ke ba kraw ya kinong Filipi. Kani kadi ko na ki city ha ba Paulus open pau ba ya kani kajing ya kajing sngojan bat kini kinong Filipi. Bala dangi pulih khamtam kani kelonong basaung yo iru ba kinong Filipi ki bat ki buram ba ya Paulus bat kilaya rap kilah kershan ya Paulus khamtam kani ka kam jingalap jong buat ban ai jingarap na kabenta kalenti le na kabenta kajing tray kajing kata kali kajing le jong kini Filipi bat Paulus udah sngongu iskat day ki pada kata daw mentau ong kumno na phi bang ada kawai kajing karpat pa kajing kentu kajing ong tu ya ini ko ba jonga ban yang scam how try tu ya ini ko ba jonga ban yang scam how try kan ban ya ini scam how try ketika ka ba kong san do kata ngaju ong borobor la fi pusan ni la diru pin syam kan kawai dei ba phile snio lani dei ba phim jule ya ka babha dei ba phim ju pu duai yang haru dei ba ngam ju duai
nengam julik pla nengam ju pediang yu Jisu ke Eucharis la nengam ju beli Bible ngale ya kata baro ka jingkeli ka de gani hatu ngayai ne em ban le man la kasngi buon nap deng jungi ngi duai menta kasngi la shai ngi pep no namar bas nguthai namar bas ngomong namar bas ngukhia ngi puli re kitin jung beli menta kasngi la shai ngi sange no ngi jan chok beli menta kasngi la shai ngi sange no om dei bangi ngi le bangim le ya ka ba Henry ka dei bangim yai ne ka ne ka dei ka ba pentron ya ka jinget jonga ya ka jinget jong phiru ta dau la dangi kwa ban pan ka ai na oble am ka wei ka bangi haban pan ba ka ba mang ni dei ban ang not si sha ban kerpat yo trai ban ai ngi ka ni ka jing ai kata ka dei bangi ni ai ne ngi shania ha oble menta ka singi sibet pada ngi la shania halade ngi ya ber mun si mukut mentan men step sweet men singi pada nila ya ka bor la jong nila le ki ba long ki bas ngoret ki badap jing e ki badap jing map mentan men step sweet men singi pada da miet pada nila long dak hong pong ka jing ai ne om dei bangi le sniu la ne om dei bangim le ka ba ha ndai ka dei bangim yai ne ban le ka ba ha ta ka dau ngi kalan na Dukhat basau, duk bakhandai, Paulus usneng ngi baru ai kani kajing keren ke bawang. Tu shat kemen barabor, how try ngong biang, tu shat kemen kibriu barok kidi bani ibe fi bahaman sim. Bat kumta terter kani kajing au jo Paulus kasantur jo nglei nak benta jingi kadi bangin long barabor ki kemen. Ban long ki kemen om dei namar bangim ya kendu kajing ne om don kajing pang jing sistem. Ndai ban long ki kemen namar balai utrai jungi Yesus Kristus ula ban job bat uladap job ya kita ke barok. But namar ba mau job ngiru ngin job haba mangi dwai ong kumno khot ban nyo pen pau ki jing don kam khot ban riu pen pau oblei ki jing don kam jang phi da ka jing sngongo na du ka onot ha ka no kol kam ngin kerpat ngin sngongo kata ka dei ka jing dwai ka bami da ka jing nget jungi haba ngi kerpat ngi sngongo namar belai ngi nget scam ba oblei ula dap sngap ngi layo pediang yang kata ka ba ma ai wala rang impar yo bat ak tiru ring ngi scam ba ulang ula sngap ula ai ngi kata ula jubab ngi ya kata kajing dua jungi namar balai ngi sungungu namar ngitip ba uni ublei jungi ublei ba ublei ba kam khun ngi ubala sim benut wa ila ukun ban ai nak benta jungi saka undang benut la ngi pan na kumba ong siti sikiro mal nang wa prar balai pesau terter uma bang sim la benut wa ila ukun saka ki undang benut ban ai la da mangingi pan na kani kajing senia kawan ra kajing sungungu nadu ka donut habang yu ka donut babha jong blai ya kata kajing temu ka bam udan na ka benta jingi ngin sala ban sungungu wala da ngi kerpat hot ni haban kan pau kajing don kam jingi blai ngi kerpat tang bang ngi kerpat da kajing sungungu namar blai ngi tip bakasan dur kolong kam kraw ban ya ka ba mangi ngi don na ka benta ya lade bala da ngi la ban don barabor la da ngi la ban yu barabor ka donut jong blai jingi ok pa jingi ka donut pa jong ngin sa dap barabor ka jing suk hapdeng ka jing at plum ka jing em ngin sa suk namar balai ni tip ba uni ublai udan ka sandur ba bhana mta jingi hapdeng bangim pat yo pediang ya kata ka jing kular ka ba ula kular ne bangila angnut mangis ngo bangi don kam kata ro ngin sa suk men sim namar ka ni ka jing suk kam song nong rem ha ka jing long jong ka perthai kam song nong rem ha ka jing yo na ka jing pam yo kam song nong rem ha ka jing slap na ka jing rang kani ka jing suk ka song nong rem ha ka do not jong ublai bangi ngi pendam yala de kat kum ka mon jong ublai kani ka jing suk ka bapalat liam ke baro kan pensuk kan pendap ingi da ka jing ai jong u ngi don kam ya kani ko nan ko para ba i ha ka jing em jong i wei pe wei ban shane a ublai kani ka do not ka jong ublai ha ka do khat wa pra Paulus ong la rangi kwa bangin la kana bangin dup la ban shane a ublai kana pa nang dup la ban yai ne ka e bangin de ban le wong ki jingmut jing perkhat jingi ka bor jong ka jingmut jing perkhat jingi kalong ka bakrau la dangim kala wat kani ka kentian repentance lane jingkela pamut ro ka jingkela pamut ka de ban sang ning kong na ka jingmut jing perkhat jingi ngi haban kala ya ka rukam perkhat jingi la dangim kala ya ka rukam perkhat jingi ngin saha biang sadien ta kada ong ka jingmut jingi ki de ban thau bar bor ki ba shisha ki badan buram ki ba hok ki ba khu ki ba internet ki badan oko ki ba bha bat ki ba wa jing yero kani ka jing o jong Paulus hakiri khat ba buat Paulus u yaro ekipa yaki Kristan hako ha po Filipi baru om dei ba udawa
dei bau kerdu ero berkawai ke jing ong jung ngala hikai la di ban long bri bas ngohon ban im habang kerdu hakanokor kam ngem kerdu haba pahu hakanokor kam ngem pahu hapren kita ke bar khoi kam ngala hikai la di ban long bas ngohon men siem ban long bas ngohon men siem teng ke jing jungi ka dei bamang ngikwa palat eke ban ngikwa no menta teng beli ngilong anxious lana ngilong kuslai ka jing haba ngipan ina oblero beli ngitlot no ka jing duai namar bangi kwa ban yo no menta ngi kwa ban yo i no menta takadaw ngasi ong borobor ba don ubrio bathung so menta ka singi khait no la shai haban nget ba ka tu ka proses kan ya tambah nget ba uso unsawan ulawan ru unyat be namar beli ngala da ber usembuai ba ngatip scam ya kata tambah ngahapan up dem ya kan ka proses ba uni usembai un khilung un san un he un sei kisla ba un sei kiso kata ka bang idon kam ngahapan sutu ko men ko para ba ye don ba bet sembai menta khait no la shai ka juru ka jing emen sim ka juru ki ko jing don kam te hapring kita ber khwat ngidon kam ka e ka jing sha ngidon kam ban yo i ya ka do no jong blei la dang ngim yo i re ka do no jong blei em nginom la ban e sha nginom la ban prian ngin seong kenrat balai kumta terter bat le sing ngin salik ti no yo tu sembai bala sedang ban khilung namar balai ngim ya sha takadaw ban job ya kata ka e Paulus ong pe ya ka do no jong blei ka jing sup ju kan pendap ya pi nang ta da penlet jing mut ha ki badan akor ki basisha ki bakhu ki badan wa jingaro kini ki de ban long ka jing em jungi bat de ban kan mau du khat bakhat lai ngala eke baro ha ta basan boringa Paulus ula ban ngohon namar balai don uji su basan bori u kani ta labda manging mat ya uji su am ngin satelot bai ladang ngam itho ya u ngin satelot ladang ngem yo iya ka don jung am ngin satelot ka jing suk ka bo u I am ka dei kat kum ka mon jung u om ka dei kat kum ka mon jungi ka jing ka dei mangi ngi kwa ban long kat kum ka mon jongi ladang ngi kwa ban long kat kum ka mon jonga ne jong pi ngin nam la ban ong ngala eke baro ta basan borenga dalai leiru em henry ladang ngi kwa ban pendam ya ka mon jungi ha ka mon jung ublei ngin sala baro bor eke baro ha ta basan borengi ba ka jing doi ko pa jungi bangi doi baro bor kan long ka mon jumi ha khando kum ba beneng teng haban at no kan long ka mon jumi ha ka khando kum ba beneng lait no ha ka jing em junga na mar teng ngim pediang ladang ngi su thu si sai ka ni ka jing doi ka jing doi ka bangi du ban doi em ka bang ka dei ban du na ka ban ta jing ban doi ka dei ka ni kan rat kan long ka mon jumi ha ka khando kum ba beneng ha ka jing em junga kat kum ka mon jumi tang ba ladang ngi yo i ba dei ka do no jung ble ngin sala ban duai ka klip mat pangila ban duai shisha na do ka do no de ka ni ka jing duai am ko pa ba ye kan long ka mon jong me ha ka jing em jonga ha khan do kum ba beneng ka jing suk jong ublei kan pendap ya ka do no jingi ba du khat ba khat khandai Paulus ong tu ublei un pendap pen biang ki jing don kam jong phi ka kum ka spa ba jong u ha Christ Jesus ublei upendap pen biang ki jing don kam jingi baro iwe pe ka kum ka spa ba jong u Christ Jesus ka ba ma u la ai ngi we pe ka de ken ni ka jing ai ba uble la ai ngi la ai lut ki jing ai ba khoi ngi don kam na ka banta ka jing em sim jingi na ka banta ka jing emet jingi ro na ka banta ki ba khoi ngi don kam ni ha ban ngai ba uble la da kar khu lut ki ta ki ba khoi ni ha ban priang ni kini ki ba khoi da ka jing songu ba bo na do ka do no ka don ka we ka kom ya lap ka bangi ong ba bo menta ka prosperity gospel bun sien ki pun shong nong rem i ki kat tu kat ni ki du khat na ka bible sepang ka jing ngai sepang ka jing duai kum ka ni du khat ba khat khandai ter ru seba ublei pendap pen biang ki jun kam jing ka bomot su profess ba ya ka ya kini ki promise jong ublei la ni kini ki jing kular ju ka tin ublei kin sa urlong kini the power of subconscious mind power of positive thinking ke ba khoi kidei ba shi sha kita ba khoi henry ka jing ba kla jong ka prosperity gospel la ni ka jing ma ka prosperity gospel ka bu ka dei ba ka demonize lane ka penlong ba ki ba khoi ki jing bangi ya kendo thik kumba ki wan be tang na ka bor jong ba man lane ka penlong ki brio ba kin long persha ya ki jing le ba ma ki ya kendo ka jing em jong ki ka jing pang jing stom
kalong ka jing tim ka lar pipang ka bomot de phim don jinget ne de phim pat pediang ya ka gospel jong grace la ne pingat ka jing tim bat kum ta ki kita ki de ki jing ma ki ba ki ni ki nong yalap ki bu bat ngi haban hosiar ba kum ki ni ki jing yalap henry ni deben pendon kam ba de ki ni ki jing pular jong tra jisu ki ni ki jing pular jong tra jisu namar belai belai ngong kum ta namar belai pe lar pi pe kan no ko jing em jong no ru khu ne kan no ru khu ba sha kan tang ru khu nyar pinlap ba maki ki klemat ke jing ke jing jinjar ki klemya ya ke lenti jong kading pna ka prosperity gospel bunsit ka persang ban weng ya ke lenti jong kading pna ta kada ka de ka long ka ba ma ya ka jinget jungi iwei pe iwei em henry kani baro khwat pada ka de ka jing kular jong blai ka de ka jing kular jong blai ngimla ban sung thu lo de ka jing ma ya jong blai ngimla ban sung thu lo de ka jing ma ya jong ka jing ka jing stam ba mangi mat ne ka jing kerdu bangi kendo ka jing em jingi tang bang ngi tips kam ka wei ba blai pendap penbiang ngi jing don kam jingi kat kum ka spa ba jong ho Christ jisu ngi don kam ban profess lan ngi don kam ban pen plai ki jing kular ban kam trai ki jing kular haba ki wan ki jing ro ngi don kam ban sung thu ya ka mon ka jong blai ha kita ki baro khwat ka ba kum san ka dei bangin pet ya ka do no jong blai om ban sa ne tang ha ki jing kular prosperity gospel ka pet tang ki jing kular om ka do no blai ni dan kam ban yo i ka do no jong blai nga om ya si sin pet ka jing em jong no ru khu ne ka no ru khu don nap deng jong ki ro em ki ban nyo ya ka jing sha sitom ka jing pang ba ma ki ke kandu kum ka jing tim ne kum kata ka ba ka long persha e ka gospel dalai le ro em na ta ka daw ni ha ban sung thu kon men ka para be ni don kam ban puli ka tien jong blai ni don kam ban kam me ki ni ka jing kular ban ong ha ka no ko kam ngi dwai da ka jing sung wo ngila ban dwai ka ni ko ko pa ba e pila kular ko jisu mila kular ba ong ba ben pendapat biang jing kam sunga kat kum ka spa ba jom mi kan ra e na pediang ye kan ka spa ja ba jom mi ker khu ye nga ngai ro e mi nga sungu e mi phibu ka jing kerpat kan rat nga don kam ka pisa kam ning tai ko blai sipun kan rat ban la sa skor ka jing dwai sunga ngai ro e mi nga sungu e mi bat kata ka dei ban ya lam sya ka jing e chu chu yo blai kata ka jing dwai jing ka dei ban dei ban ya lam ban don ka jing ya dei ka ba chan ban yo i ya ka do no jong uni ku pa jungi any ro ya Jesus Christ jinom amen wa bneng to ai ba ka jing e ka mela ai ngi ha ku jungi Jesus Christ un men jungi ba ka ding zo ka jing e ka wala pan raham ki do no jungi do mun sim ba ku kin kir siu biang hangi ya ka jing ka men ba ka ku na man ta ka jing wan ka ma jungi to ai ba ka jing e jungi kan pan ka lai ngi sha ki nong bat sambai bam juthat jong ka gospel to ai bi sambai kin pun klai ko long brio man brio na shapo bar ye jing tha baro a ka jing mil ti batikna ya ka beneng batamai ba ka pertai batamai haba andala job ya ka bo jong ka snio ka burom jong mi kan ting shan chabam jukut to ai bi ka jing e jong ka jubili kan kar siu biang hangi ki pen grim jong ka jing kermen ye ka jing thrang na kan ta ki spa beneng to ai ba ka ni ka jing e kan pen saprian ka jing kemen ba ka jing sok jong nong pen em jungi cha satla ka pertai chami ublei jungi balakar hujunam kanlong kapuram barka jingero si junam amen kudono utam jisu tesin ai kemarian rap jingi kristan tuduai na rumta jingi